Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord Aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Ukna khat sausem na molai teng udasan kraw nongrang belaja akan mit sau trek ujilio ajarap sau lalap de banyak kali akan setiap neru trek ujilio ajarap san na yudo. Kumur syukurau bagi bahiyeng gila bu cing pentep sebelum di police station akasan trek ujilio ajarap san halor kacingca atau ukna nakaliang i bahiyeng gila penpau kucing ai kublai gila tai kubor kinong ilam shnong ki bor pulet iki balap itu ukna hakani ka step te hakani ka por ngasngo ban ai kublai ya ka Shillong mil ka balai shimkhiana do menen kasngi ka bangi la pentep shaki bat kila pen sephyang yakni ka jingjia jong ni dasan crown nongrang tegrai shnong moloi teng amanta kala ngila yo penduk biang yo ni dasan te udan hap deng jing tibriu tiblai bat ngisngau ban ai kublai ya ka shnong i rang ba shnong is ka tri shnong bat sekretari jong ka dingje area ba makiru kile shimkhia kham tam ai kublai ya ka shnong hi berkawai na ki samla kirang ba ki longkmi ki balaya mi shikmat ban ya darkat lang ban ngikum ka yeng ban ya wat ya kajing jak lenti no jong ni dasan no ku persa jungi ngisngau ban ai kublai ya ka police lumding jiri police station ru adin bangla register case kumto diklai shimkhia bat mentangi la wan ninong wan ngai bat ngai kublai lang ipi ni baru khat de kat kejini trilang la ban ye kundu yang yaw ni persa jungi kublai sport Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya